COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Nagashispa arpungut ki nongshong shnong bat ki nongshong dukan ha Umsning Patarim, kabahap hapoh ka Umsning Town Durbar Ri-Bhoi district, Kiba Wan Shim ya ka random test, nagabanta ban pyntikna ialade, la ki don na ya ka jingpang khlam COVID khat khandai, hynrei tang ngut ki briew ki lapau ba ki layo ya katei ka jingpang COVID khat khandai. Kabala pynlong ya katei ka jingshim ya ka random test ha ka nriu tarik Naitung iing dorbar jong katei ka shnong, ya ka jingshim ya ka random test, lapendap da kinong tre ka tanat ka kwai ka kya na CHC Umsning, ringkat da ka jingirap lang kinong yalam shnong, kentup na do Bah Helpingstone Pariong, Asst General Secretary, ki volunteer shnong, ki asha bat ki aganwadi na katei ka shnong. Ya ka jingshim Nongmuna na ki nriu shnong, ki bahap hapoh ka Umsning Town Durbar, namar kadei ka way na ki lat khayi ban yade ne yathed, ya ki marrep bat ki way ki jingde, ne penya yawi ki marba mardi bat ki way. Ki bala pendap na ki nriu shnong ha ki sngi balala, ki long san shnong, kata Umsning proper bi, kabalawan banle eka random test, da ki shispa nriu pongun, bat ki bala yo ki long nyongun. Ha Umsning lum roman, tang lai pongut ki bala shim nongmuna, ki bala yo ki long tang arngun. Na Umsning solang, na ki nriu pongut ki bala Wan Shim Nongmuna, ki bala yo ki long laingun. Ban na Umsning Patarim bala pynlong menta ka sngi, na ka shispa ar pongut ki bala shim nongmuna, hynrei ki bala yo ki long tang arngun. Ban na Umsning proper e, na ki nriu posangut ki bala yo ki long hadu ar puwengun, bat la penmena khangdam sendon ya baro ka way ka shnong. Bah Helpingstone Pariong, bolong Asst Secretary jong ka shnong ha Umsning Patarim. Ang ni ngi kwa kumilat patai kubur banyo jingtip na phi hadin bala pendap ya kani ka random test ha kani ka shnong ha bala pendap de kilat jong ka tanat ka yakhia de kumbakan ngut ba ki bala poi sa ni ka random test bat ka ngut ki bala yo positive ke hadu menta ya poi hadu si spa arpo kene ki bayo positive kas ki dan arngut de hadin bagi yo kini ka arngut filadan em ka jingpang kre na ka menta ban le ya ki isolation center lane ki jaka ba ki song terpang. Oi ngaso pau di sunu yang kerma shnong maka shnong yang brokawai bangidon ka school presbyterian hamnya shnong de nila pangkre arto ni ka shnong hang spot jika ki jing song fi hadin ban na ki spa ar pongot ki bayo positive ki long tang arngot de ki jing snow jungi kalong ba ki nongshong shnong hi brokawai de ki monta la pasang hi ban hut ya ka jingpang jok sakal na kumta ban smar hi ialade te fidan nge ka khubor nang banta ki wai pat ki bom sim tre ban lane bom kongo ya kani ka jingle ya kani ka tes nga ai mensim ki wai ba kane ka jingle ka bom atam na ka banta ban na ta jingpur state uni covid kat ndai te nga pensilur ki wai ba kin mi shikmat nang ba kin yo ban kem bat kin la ban te la kam ya uni khin pang knang ba unum purste ya ki wei pat tena ka menta gitu ki bom sim wan sang ni ka test lani la le se la long ba ki pep knang te ke ka rai na ka liang jong shnong jong fi na galing jong shnong te ni pasyang ban pustu ki ba ki be ban test tena menta ka tika pat na ka panta ketika ro ni pasyang hina ka shnong ban pustu iki ba kene kalong kepadon kami hidup kata bahkin ya mi shikmat bat seluruh bahkin wan mi shikmat ban ayah ka tika